Hello, paralok baroh khoit, mynta nga don bad une u coach, coach jong ka im to. La bun, la bun. La bun u coach mynta te hooid ma heh. Nga tharai phi la ïohsngew bha ïa kane ka Durand Cup kaba baroh khoit ki long excited, ki ïakren bha ïa kane ka Durand Cup, kane ka football kaba sngewtynnat bha, ka dei ka 133 edition mo. Hooid, hooid. Ba la pyn mynta kan long hapoh ha JN Stadium, Polo. Ha JN Stadium kaba baroh khoit ki khmih lynti kata ka madan thymmai. U phlang ruh, u phlang ban da ai masi. Shuthung, shuthung. Ban da ai masi tu phlang ruh, u sngat beit hangtu sngi tang masi. Te hooid nga sngewkwah ban ïathuh ïa phi shaphang jong kane ka Durand Cup kaba la pynïaid da ka India Army, ba la support da ka Government of Meghalaya. La support da Government of Meghalaya. Hooid, kan ïalehkai lano, kan ïalehkai katno tarik, kan ïalehkai ka Shillong la jong. Ka 2 tarik ka hap shi thohdieng. 2 tarik ka hap shi thohdieng, kan sdang naduh 2 baje, tangba ka game kan dei 4 baje, 2 baje kan dei ka opening ceremony, te ngi kwah ban ïakynduh ïa phi ruh hapoh ka opening ceremony, 4 baje ka dei ka game, namar ngin ïa support beit ïa ka Shillong la jong, kan ïalehkai ka la jong, hangthie hapoh JN Stadium. Bad kumjuh ruh, ki tickets ki dei limited seats, te ka daw phi hap ïa thied noh ki ticket namar ki duna bha ki ticket, ïa thied won namar la dap mynta ki bun ba la thied, te ka daw phi lah ban thied online ruh, ngan sa buh ka link, un sa buh tu ka link, te sa ïa thied noh katu ka link ruh. Bad kumjuh ruh phi lah ban thied napoh ki dukan ruh. Phi lah ban thied napoh Four for All kaba don hapoh Diengïong, phi lah ban thied napoh Thrive kaba don hapoh Shyiap, bad kumjuh ruh phi lah ban thied napoh ka Electronic Center kaba don hapoh Police Bazar. Bad na ine ngi lah ban thied ïa kita ki ticket. Ngi lah ban ïoh ruh na Cafe Shillong kaba don ha Laitumkhrah bad na Mawlai Madan Heh. Te ngam don ei shuh ban ong, nga sngewkwah ban ong tang ha la jong. Ha la jong.